Phi sngewthuh kumno ha ka jingïadei jong kane ka jingklim niam katkum na ka Baibl? Hooid, hooid, hooid. Kaei ka jingklim niam lane klim blei, klim ïa kiwei pat ki blei? Ka Baibl ka ong ba ki khun Israel ki leh kumno? Haba ki la ïaid, la ïaid lynti, nyngkong ki mane shisha tang ïa U Blei ba shisha. Hooid. Hynrei ynda ki la ïaid, la ïaid, la ïaid kumto, ki la ïakynduh bad kiwei de ki jaitbynriew. Te hadien suki suki ka hap noh kata ka jingngeit jingïeit shisha ïa U Blei ba shisha ba tang mo. Ki la leh kumno? Leit klim ïa kiwei pat ki blei. Leit mane, leit mane. Leit mane ïa kiwei pat ki blei. Bad kata ka dei ka jingklim niam ha kane ka Testament kaba rim. Hooid. La ai ruh ïa kane U Blei, ta ka daw u la ai sha ki, ka kitab jong ki Exodus ka lynnong kaba 20 ka dkhot kaba 2. U ong balei, u ong kumne, ngan pule hangne. Ma nga U Trai U Blei jong me. Hooid. Uba la wallam noh ïa me na ka ri Egypt, na ka ïing ka jinglong mraw. Ka dkhot kaba 3 u ong. Hooid. Men ym ïoh kiwei kiwei ki blei nalor jong nga. Hooid. Ka shai bha kane. Hooid, hooid. U Blei u ong wat nym ïoh kiwei pat ki blei. Tang uwei U Blei. Hooid. Dei ban mane tang une uwei U Blei. Te lada ngi leit mane sa ïa uwei de U Blei, uwei pat U Blei, lane kano kano ka kyrteng, lane uno uno U Blei, ka mut ka la long kum ong noh klim niam lane klim ïa kiwei pat ki blei.